Kumba jupa hakakitin sien buram mila kajong gejai benriu kasi jentia kum kari ki lai pu si embat kat ar daloi hendai lala benong ba menta kim don shu kita ki kat ar daloi nama nadu usam arjar lai ka ilaka labang nong pelut kam don shu yu daloi ka jingja udaloi kamut ka jingmai ka sensyar khadar khamtam ka khandau ka siap nalor babaro ki jaka ki sinong ki hap hak ilaka labang nong pelut hi ki hap hak jaka ya kenat kaput belatip kum ka blok wan ki nong ilam ki rirang ba kate ka than ki kwa e ban yo biang yu doloi ha kate ka ilaka bat ya thu ba mansua ya ki kot kislak ba panskam ya ka jingdon u doloi la thang no da kile no karbi phi ba hakine ki than ni im la kumba pulei ka tu ka apartheid jong ka Amerika te ka long thik kumba long kata ka por hang neru ni im ha kata ka ba ki ong ka communal intolerance namar kine ki jaj ben riwa sam ki saj le thombor ye ka dusturi ti jong kham tam bat phi ba yudalo jong ru mentag daga taga polisi bujong kile komu kile thombor nagi buj ki bagumno re khnang ban pentron ye ka taga jinglong doloi jong kelabang nang pelut te hadu bakilala hi ban pendu no sendon nadu usnem ar hajar ar nang don tau acting doloi handrei ki thang ye ying bat ki lute ye ki kot kisla nadu kata kapor ke jinglong doloi hagne ka thang kala sedang bandu no bat bun ki polisi lane ki buj baki torture ngi khnang ban pendu i kata ka jinglong doloi lane ka dusturi ti jong ke sipnar hangne ni mentau mem doloi tu yo do ini ki mentau ro nakaliang ka niam gorokom ki jaj kanja nakaliang ki ki waro i do i sekarang tu isnyawa bo jeng i atu kata te ni mentau wa ka tin thlum tibum sap thoi sitai yo i myo sao im ka jaj bendu kang ilum tu skamat wa open im no yo jaj yo khat ar loi kat kamaman te mentu tu yo wa ka jeng do ini mentau wa myo yo doloi yong i do ini ki waro Aduk kendau ke siap. Aduk kendau ke siap la doi. Ki ying sung jing tep la doi ni minta wa. Chak ta ai ki bor yang ka perthai oi. I je mut kat ka man kat te mut ikwa i. Wo thung le wo yo. Yo doloi yong i wa po yang ka labang nang pelut. Kana wo man ko ka. Jaj dustur kritik ilu bat ubiang ko. Lu bosdang hadu. Mestep ngui seprang la uman ko bat ubiang. Kata dai ka thong ka baneng kong ka ba ka jaj ben riu ka kwa. Haftos ne marajar lai ba don taki acting doloi tang ba kim don da fitted bet namara kata por don gitu ki ba extremist ki militants taki la install kata por ba la thang lut ya kita ki badai ki supported documents tela do la ja no hadu kan mentaro kam don kata ka replacement ne menta kata ka bala do no te ngi ngimnang ban ongai namar ba ka jeng do ka bakro udaloi badai we ba long monitor bo pej ya ka imlang salang jong kito ki jaj ben reu hang to tharai ko ba isar jongi ya lai thu ba kata ka 6 schedule te ngi haba ka 6 schedule ka tin jongi dai ban buro ka jingat bele jongi ka jing mane jongi ka jing ka hagno kono ka kenya ka khe kata dai should be respect tang ba menta le halada ngi ki criminal la songkha para ru omdon ban bapej basuli mot kata lay ka long ka bai sonsot ba ka jaj ka skanos ngi kan namar ba omdon taw doloi haga history ngi tang haga history kan ka fact tang yo mat namar ba ngaru ngadang sien ombala rimul long slem palat te ki thu ba ma handai sumudor la ngalong dikhar ke ladang asong kha ka jaj dikhar te ngalong ba la cross ya kata kallo một nga hapan sitom namar ba ngilong ki jaj ken thai ngimla ban songkha ngilong ki khasipnar mut tip kur tip kha tang ba hakini kisngi bakat berak independen kata gila ban le namar ba mano ban pej ladang syukren manga ngadeu la syukren no briwan ban kren udeu he is not a responsibility person. That's why ga jing do no yodoloi kalong ka ba layalam lupa ya ka jaj ba ka kan close no naka
face yang kene ka pertai kata kan ngajing hai kajing kata lei kajing kita ba handala do yo doloi ba don kita ki sorgari gambura te ki sorgari gambura ki su apoi bagi wan kam tam lei nang ne napo labang naplut bagi yo daki we de ki jaj benriu hala da yo daki jaj daki we pa de ki jaj benriu hato karno ki tip ba ka culture jongi karno ki tip ba ki ketenrai jongi mot ba da utau jaj kpa wan sun syarah ki ying jong ki long kemi karno untip ba kene ke jaj kpa ka long kumne ke jaj kemi ka long kumne kata long ka ba ka ba penduk nong lene ka ba singap si ban wan ra ha ka imlang sa lang kai